Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong elam jong Karibhoy People's Council mentakasing kasantri kunailar arajar arpsau kilali banyak kendo ya Deputy Commissioner Karibhoy District Abhilash Baranwal banyak keren halor kapang jong ketungkam tungjam hagabede bat Karibhoy District hagani kasngi hagajing la ya kendo ya Deputy Commissioner nakaliang jong kaseng kabalalam kemat do President ba Jason Lennox nongrum hagajing rengkat langde kiwai pat kidikot jong kaseng kila yok banyak keren bat yatai bat utai uhe jong ke district halor ke benta badeban perkat shwa ningkong ya kitrai shnong ke district haka tungkam tungjam haki kamba per kibala pelat lingba ke district selection committee Karibhoy district haba keren cikilat patai kubor nakaliang ba Jason ulong bakadaw ke bakong san ke balapan long ya kaseng ban mi syakmat ban keren halor ke benta kadai halor ke nongrim bakum kaseng ke bapet bat kemi ya kia ka shun jong ke district ki donnya ke jing angnot bagajing tungkam haki kam per jong ke DSC ke Ribhoy ki bor sensyar jong ke district lani ki nomi kmat ki badai kemi halor ke benta ki dai ban pai kmat kerpang shwash ki samla ki badai ki try muluk pat ki try shnong jong ke district kumba ke East Khasi Hills kala depan penmi ya ke jing penbena tungkam. Unang elam jong ke RBPC ula ongru baka jing kendo yu Deputy Commissioner mentakasngi kalong ke basai so namar bu ula kular ban shimkia bat wat jing tip ke babenya halor kita ki mat ke balawan ra daga RBPC hak bayde bat ki kam baper ke bala penmi daga DSC Ribhoy District. People's Council sengkini Madagasni niwan bania kendu ya Deputy Commissioner jongka Ribhoy. Hakabide bat kawin na pring kimat kaba ya didur bat kisamla jongka district. Ngiyi kene kindiat sngi baladem ka don kene ka jingkot advertisement na gabenta ki babun tili ki pos ki batli apo jok department ba per apo jongka district ka jongi. Kai kaba pensngokia yang ikum koten hun kalong ba hakatu ka advertisement kadon arbenta pila da ngipet ia ka DSC is Khasi Hills lengba ka advertisement jongka kada keren syai ba ka preference kan le sya kinong shnong jongka is Khasi Hills district kat bala da ngi yanujor bat ka company ia ka advertisement hapo jongka district ka jongi hang tu ngilap bat ngisyam ba kamshum ladon kajing kedau lane kajing kenishai ba la kisamla jong ka district ki jongi kinyo na em ya kata ka preference kum baka is Khasi Hills ka advertise te kajing kenu jingi ba disi madagasni ngila keren na kabashai baka kam DSC kadai ka win apeng ki kam ki ba kisamla lading ipej nadu kitu kipor ba kisnem ki baladab ka badai nadu usnem arjar arpuwe ya ka baka result hadu menta kimshum la penmi kalau ada don lupa katu kawe ke benta bat kumba pitip bana kaliang jongka People's Council ngiladep ban yaki peacefully ngiladep ban demonstrate lang baka sit in protest ban penbor ya ka sorkar bahkan pelat ya kita result dan rei hadu menin hadu kan ga klimat ka bangin yang keren ka result ka berim mental aku basau usnem kenti omsum la pelat dan nalur bompat pelat ya ka result ka berim ya kan ka kum code advertisement ru yang ngi kum kaseng nyimpriang ya kan ka kum code advertisement namar ba ka East Khasi Hills being one of the largest district haga jalla ka jongi larakahi kala ban ai ka preference yaki local residents why not Ribhoy ya kata kada jingkili ka bang ibu mene Ahmad jong Deputy Commissioner ya ka ba upudiang but ong yangi ba ngamtip ya kata ka advertisement jong East Khasi Hills dan mar bang idon ega kopi tinggal somir ega kopi ya ba ya itu ibenta code advertisement tengingila dawa na audisi ba kidai ban re-advertise jadi ban re-advertise ban code advertise biang sa sisin dak ba kedo syai hang tu ba kani kata advertisement ka preference kan le cheki local residents na Ribhoy kata kadi kebangi ngiwan bani kenu ya audisi bat kajingi kendu kalong fruitful kalong positive hakabidi bat ka jing bomlat ya ka result nadu kini ki south league snam ki baladap ngila keli ngila bani ya audisi bat ngila pa ni ko update kumbang ngila ban shim na ka jingkern gajang by the end of this month habakut nyobnai lanin riu tayo kada kada gajing panpor bat ngi kumbangi keren na kabashay nakawe ka por cha kawepan kane kaya deidur bat kajing im jong ki samla ki ba long serious ha kajing im gajong ki ba pule dangle ki penlut ya kaspa kapho ki kimi ki pa
ki invest ya kapor ya kapisa karam ka syat nadong syadong balai baki kun kin yo okam baka jingim ka jongki kan long ka basngan kalau we kan long ka basngan henrei la dengi pe ya kan ka drama ka DSC ka tengkat ka penbitar ngi kum gaseng namar ba ngala panai nuksa ngai pi ladangi keren ya kini ki sautel kisnam ki baladap kini ki exam ki baladap kondok hakipor ki baladap pi kala ban long baki kandidat ki ladap tho ka exam ki ladap pas ka exam let's say ila pas ka exam dan namar pa keempat mi ka result ki kimtip laki feel laki pas kata kadi ka benikong ka baar kani ka refreshment kani ka recruitment ka batmai kala ban long ba kini kiju ki kandidat ki baladap tho ka exam kila ban tho be kani ka recruitment ka batmai na ka bata kini ki post ki bolong vacant tela ada kita ki lada kiju ki breu kin tho artli ka exam lada bro artli ka exam ki kin pas inle akum no yak bakum gitu kibro to mo kane kan wanra ya ka complication ka jingkelan haki babun kirkom trikam jadi kadang-kadang ngila pressure ya audisi menelong ba would expedite ya ka proses as soon as possible bakin pelatnya ka result kenang ba kanum don ka jingetungku apalagi kini ki artli ki exam nomor kadi kaju ka district kaju ki department pat kiju ki post kala dadi ba kiju ki bro ki hapan bannya ka exam ka jongki ka pisar lut ka por lut bat ka bakam susi ka long ba kini ki kandidat ki bala lat ya ka tukarta bantu exam biang pi kane kadi kawi ka pen kuslai ngi kum kaseng namar ba ngidon ya ka age limit ngidon ya kapor badala kut ya ka tukapor ya mano bahap ban shime ka jingi klik na ka menta kitu ki kandidat te kata kadi ka jing kuslai ka concern jingi kum kaseng tingi ngi scam ba ka jingi kendu jingi menta singi bar audisi kan long ka ba job bar ngi kimi elti ya ki por kisi ki banwan ini ban budden ya kane ka kam